Bapak, saya pilih. Boleh. Kasih apa? Ini pejabat. Yang itu lebih wancing saya. Peristiwa nggak berkam belah sendiri lah. Ban enjoy perut. Itu kamu enjoy mah. Di mana buruk for Blei mah. Mana wancing saya. Yang seperti kata. Mentah perut lu gila am. Nggak banyak lagi. Dah sah. Kenduk. Sah roy lah yang aku. Konu Blei kat no crowd kerteng jong me nap neng shaka PYRTHEI me wan ban wan ya kibla jngai no na me mem kwa wat iwe ikun lang brot in sak mana sem jong me mem chu shong that me dang yai wan men taban me shem yang hang ni me wan khnang na benta nong pop kum na me wan khnang sha PYRTHEI bla jod la bra medang ma bia u kajing it phla ba mem ju tho me ma phe khun u Blei shi sha kiktin kajing kermen bat ba ai jingimen ba me clay ha lord ding pna shi shanga ong ha me hakani kasngi men long lem ha paradise ban nga me wan khnang ba me it palat yang me wan khnang me kit karam ka pop jonga da ai kin try me ngan siu kilya to shim jing im jonga shame nga ai to pin don ka